U Myntri Rangbah barim ka jylla u Dr. Mukul Sangma hynne ka sngi u la ong ba ka jingpyndonkam ïa ka pisa ka la ktah jur ïa ki nongthep vote ha ki jaka nongkyndong. U la kyntu ruh ïa baroh ki MLA ki bym dei na ka seng NPP, BJP ban ïatylli lang kawei ban pynkut noh ïa kaei kaba u la shu kynnoh kum ka jingsynshar bamsap. Shuh shuh u la ong ba u la dep ban ïakren bad ki nongïalam jong ki seng riewlum bad ki kyrtong shimet ba ki paidbah ki la ai ha ki ïa ka jingjop. Ryngkat bad kane ka jingpynjop jong ki paidbah ka pynlong ïa ngi ban don ka jingkitkhlieh ïa ka jylla, u la bynrap. And you got what you needed. I'm talking to all the leaders of the regional parties. I'm talking to all the independents. I have talked to the independents yesterday also. I have told them, look, you have been given the mandate. But yes, we have been given the mandate. But along with this mandate, there comes huge responsibility, the responsibility towards the state.